Ai password wifi jong phi. Oi bah, ym don ruh ha ïing. Wat ju wan ak bieit mo hangne bad nga. Lada phim ai password wifi em, ngan hack bad phin duh leh net. Shei tu Shinil. Sa ong ïa u ba lada um ai password ïa nga, tang hapoh 2 minit ngan pynduh syndon ïa ka wifi. Hello, hello, phi dei mano ma phi? Honey. Shinil. Shinil briew, ïa tip wan pan password wifi. Ym dei nangta, u la byrngem ban hack syndon lada ngim ai ïa u password. Bym ai de password. Shinil, Shinil, phi la leh kumno? Nga la change mynta password. Ai lang em password ïa ngi. Ïa me ruh ngam ai re. Da long kumno kumno ruh phi hap ai beit. Are, pyneh man, wifi u dei jong nga, ngam ai re da lei lei ruh. Phi hap ai beit. Pyllait kti nga. Nga dang kren da ka ktien, phi pat phi kloi da ka kti. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया।